Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. O Presiden jong kaseng WPP uba aden melar basai moj ulaong ba ki don kato kane ki MLA ki ba hadin ba ki leyoi ba ki don kinong kersan jong ki belalai cha ka jingalang jong kaseng WPP bad ru ban penrung dekot cha kaseng menta ki la berngem ban penduk jingarap yaki na ka skim MLA ya kane uba aden melar basai moj uli yetu haba kren ha ka jingalang jong kaseng hanong klau bad ha tolong kabala pelong dak WPP mairang hanrei nakaliang jong ba aden ulong ba kipat ba kidai ban sngau thu ba ka MLA scheme kam dai kepisa jong ki MLA shimet hanrei kadai ke scheme nei ka jingarap balamang dak sarkar na ka benta kipat ba lang ba MLA bad MLA udai tang unong penta ka scheme MLA kam dai kanong mai nong pa jong MLA hanrei kadai ke jong upat ba laong uba arden ulagan turu ya kipat ba kim dai banting hanrei dai ban yakun na ka penta ka hok jongki bat dai ban nut ban kren persya ya ki MLA ki banut ban pendu ya ka skim balamang syau pat ba ladang ngidang but na kersan ya ki MLA tang bangiting bayok du skim kamut ngidang syak te mrau halau jong unong mikmat ubang ilajit hi mangi laong uba aden hakine ki artali ki jingalang uba aden ula pensyairu hakabai dai bat kito ki barung syakaseng kumgi aktif member ha ki jingalang baper let's say balai bakaseng haduk menta kampat ong ai yaki hanrei ula pensyai ba kaseng gar sampetip yaki kam hadin hakaba kin sadon ha ka jingalang haki konsensi hakaba kito kilarung dekot ru kumgi aktif member kidla banwan